Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ba, ang dito ko mo. Tengah itu masuk dan lagi. Ki dekat ke seng samla shnong bat ki dekat jangka Village Defence Party jangka shnong nong se kila penbiang na dong shadong ye ki jingdon kam jong kitu kilong yeng ki bela hab pan set slung ye ledie hadien ba ka jingpang klam COVID-19 kalawan leng shop ha kene shnong ha ka ba ki don hadu lai pesan ngot ki brio ki bela bet ya kene jingpang bat lai ngot kila khlat no kum ban chu pentep hang ne ba ki bor sen charge East Coast Sales District kila haban penjari da ka jingkhang kerdep ya ka shnong nong se berkawai ka badan hadu riu hajat li kilong yeng hadien belalap ru ba ki dang don sakum ba hispa ngot di ai ki nong shong shnong ki bela bet ya kene jingpang jalan isnya ikongot lagi bro Ningkong bapak ban tempau ke jeng songo iki nong senong barakat jang ka right chopper nong se ngidon ka population jang ka nong se pemba brio hajatam pemba halai spa tali bilong yeng ngidon pemba supposedly ki blok ni dengan try ke jeng one page jong fi sini rut lagi kat no ki pai ba ki long ki ba kersan yang kini ke containment ke bala ai da ka sarkar ya ka senong nong se tadi nomor ke jeng buan pelat jong ki gas ni ngi ladu laingut di nong song senong nak ada ujung niu yang Jepang kumbang la batai menne sis pangut ki dan mentah for home isolation ki bagi high risk contact but ki active cases kumbang kilong ki stand mentah kumbang live pesan teli di case di ngaslo ba ka jingra jong ka sarkar bat jong ka rengkat bat ka dorbar senong jong ka nong se kalong ke ka denti ke beningkong ban pej ba ka senong jong ni kanum hap ba kanum poi hadu ta ukut bengin don bun di jingyap dan neginu no di sistem leng ba jong ni kenyang tengas no ba ka senong ka kersan bat ka ai ka kersan ya ka sarkar halor ka ni garai nam ta ka containment zone ya ka senong se hibro ko ningkong apar bagi sim ya ka ni garai dengkat bat video jong ka milim blok nila kli ki basha bat ki bom sha ka ni ka containment di ila pensgo yang ni ba ki belas ngiru umsha ban mi ni yeng ki baterai kentar umsha ban mi ni yeng kino ki brio nasional kimla ban mi nasional sabar di halor kata ni buan ha ki brio ni ki badan ke jing perdo ki bomla ban pendap di jing kam hayeng asam kekum ya kita nak kalian ka blok ru yang bai video menen ilawan ai di marba mardi
mat ka ba ka ba kham stunat ya ka snong nong se kalong ba kinong snong baro na samla snong ka BDP snong ki member nilai contribute hi ya ki marbam ban pendap pendiang ya ki dugi brio ki long yeng ki ba dan sisa ka jing don kam nila ai ki WhatsApp jong ki group snong jong seng samla snong jong di BDP ba jong kirang badong baro ba kinu ki brio ki badan ka jing jari kin tetep lomba kirang badong ba ki covid committee members ngin ben poy ya kamar bam sakibat ngasarai ke jing ai so bah jong kinong song snong bat ki khna samla jong snong akan ni expose ni minum dan ngono ke jing ya ginu no kilong yeng ki baksam ban dunai ki mar bam mardi na ki dawai desen ni lala ban pendiang lo diki Bede hi ba kani jing penjari kani ka containment zone ya kanong se hi baro kawai ai i ban kan liang jong ka bor punya snong ki ai kata ka jing kasyang bagi de ban wanra ya kani ka containment zone namar kubala semua menne ki active cases ka badan hari snong hari la pusat bagi high risk contact pala chispa no kata ni don ru ka jing klat no jong ki para no functional sini ti nga dawan nga sani itanat nga i ka jing shit rehem jong kini gidok board ni snong baro no ki volunteer no ki covid management team itanat ki don kata ka jing kli ka jing ba kli bangin lan pen khoi ya kini knyang ka ba dan hang ni snong tahi dan ka yang jong ki bri ru ho na do ba penjari na do men biet sam baje ki buram ya kata bon hi pin i menta ya menta hi ndan ra bami sabar ki shong khop hi te itanat kani ka long ka long ka jing job ini India te ban job sisa di dan kam ba hakini ki kendiat sini kat ba kadang dan kani ka jing jari dan containment zone ki brio ki buram ya kata makin bat ya ki protokol joka sarkar ba ide ha kani ka jing tai ko kerteng jong pi ba nga katay di join do te nga day te ya kan kathan nga executive magistrate nga yara ka district administration hakum kini ki kap haba ka jallahi jumi bar oi menta kadang long ni dan face kan ni ka crisis kan ni dan kam ka jing trelang mat na phir kum ju ni dan kam mat pen poi shi ki pat ba ni ka jing school ka jung ni kan kum ba bat sakowe nga ka bang wa ban ong menta hang ni hol kalong ba i kani ka protokol ka lightly gidan ki badan kamba ka jingdang mas nagta ka jing sakti ka sanitizer na ka support bat ka jinga liway ka ka physical distancing nolor kiniru ka sarkar menta kalau ong bagi de ai kata ketika kani kan yarap si pun sisa ni kwa baki bre baro kimde banti aba deh lor ni ketika ngaru ngaladap ai tika sisil kamdan ke ikai ka bang nga mentar ngadang lo kumni kunjuhi dringa sak masu kam singan jushu mentar na do ai tika dengan dan kam ban ai sakawai dan mar kata ngakarpar ki para no hyok song baro ladaki yolan ban ai tika semua bahai mi nela yeng ban sim gani ketika khna ban yo ka jingada bapura no ni klam jingpam covid-19